Kahnyo Trap Youth Council HYC kalau ujor Syaka Meghalaya Lokayukta Persya yu Director Keterangan Housing Pakantokit halol ke Suba Jersey Nakakam Tetin Sopying belasam skipaj ba lingba ki blok kene kijing ujor kelawanja hadin sisngi bo Menteri Keterangan Housing ulapan bena balatung ye kijing tokit Departmental Inquiry halol kijing keno basam tin Sopying tador Menteri Ulakamru bakajing tin Sopying dakatanat kade ke belayat katkum ki kendon belabu dak sorkar jela habai keren bat kelar petai kubor hadin ke jing IT ke city ujor show sekretari ke Meghalaya Lokayukta upresiden ke HYC uba Roy Kupar Senram ula pentip bayakane ke jing ujor lale katkum ke kendon arpau juga Meghalaya Lokayukta ak arhajar khatsau une unong elam ke HYC ula pentip pakajing ujor kalong persya yu Director Keterangan Housing namar kadai maka kanong thet igitin naga company ke jela West Bengal hakajing lut ke ba om dunaya ka arpau kulur Sing hadin bahagani katayo ko beladab ngilat ho ya kajing tho ka office jong chief minister jong deputy CM kumjuru jong minister in charge jong housing department alor kajing lap ka jong yi ba kadon ka aka baide ba kani kajing sam kini gitin sop yeng markat kum kajing lit page ka jong yi haki block ki ba fair ba ka kum kajing yo jing ujor ka jong yi la ong ba kitin ki ba kajing sha ka director jong housing kipan no new supplier ban wanra ite kitin ki balong kajing ruben jongka kadai 45 mm reki ki ba poi pat hapo block kidai ki batang 25 adu 28 mm ya hadian bangilap ha ya kani kajing thua ngilabu ra kawi kajing dawa ba kata kalong ba sorkar kadai ben pelong ya kajing tokit but dai ben thung yo nu officer ba ladau tokit udai ben khot lang yang ngiru bangin let chajaka ban pet lane ban lap ya kajing sisa Rekat kum ka statement ke bang yoi ke bau minister in charge jong housing menin ke sengi Ukraine uong ba nakaliang jong ke department hakawi kaliang uong ba latung ya ke departmental inquiry ya ke bau on kli dau joint secretary lane da ke joint secretary dah haju ke poru ladap ai lupa kata ka karai ba kamdon ke jingle bakla lane ke jing pendon kam bakla yo pat ba namar minister menin hapor bau ai ke statement uong bakitin ki bapoy ki block ki digitin ki bakat kum ka specification ya ka ba ka director jong housing lane ka department kelapa ka umut ba kani ka jingthung inquiry departmental inquiry jong ka housing department ka tang ban pendap rukom tengim ngim sngohun ya kani ka jingle jong ka sarkar lamba ka housing department kum ta menta ka singi ngilawan hapo ka office jong ka Meghalaya Lokayukta ban file ya ka complain hapo ka section 20 lane ka section ba arpau jong ka Meghalaya Lokayukta Act arja khatsa ban kerpat ban bu ka jing kerpat ban ujor ningkong ban ujor ya ka director jong ka housing nama ka office ka bapenmi ya ka tender ha ka khatway trick jong ubnai rempang jong snam arja arpo ar kadai ka office jong ka director of housing ka umut ba kanong thiet ya kini gitin kadai ka director of housing tengi na kaliang jong kaseng nga kumu president ngami kumu tau complainan lani unong ujor persya ya kanong sya complain lani kanong sya ujor ka badai ka director jong housing tementa ka singi ngilawan banbu ya ka complain ka jongi harangkat ki court kisla ki bang ngila ailang ha kani ka complain ka jongi ka bang ngila yo banwan bu ka office jong secretary jong ka Lokayukta kijing pan kijong dawa kijong ka baningkong kalong naka Lokayukta kalong bakadai ban pelong ya kajing tokit namar bakaloy Lokayukta kat kumkaan jong snem arja khat aw arja khatsa kadon la ka jong ka inquiry wing ka ba ki police officer kila ban investigate lane ban inquire ban tokit halor kani ka complain ka jongi ya kata ka dijing dawa ka baningkong berkabar la dalap bat hakaju ka por ka baar kalong bakini gitten berokhat ki balapoy kini blocks ki badon menta kum ka shela CNRD block ka Jirang CNRD block ka Nongstoin CNRD block ka balapoy gitten ya menta kum kini berokhat ki deban wanra lut lane ban pen pilot sya khnang bakinom sam chikipat ba kumangalaong itu gisi ka jing sam kini gitten hakajaka bakan long ka jing yarap ya kinong shnong kan long penban ka jing tim namar batang syuhab upria tang syujur ka leer hap tong mau berit kini gitten kilapai nilai i ka jing kren jong we ni kinoelam jong haki kawe ni ki block boong bakitin ki basam kamtam e nutin basan ni snam ki bala snem badang shu dam ki ong baginong kinong yo e kini gitten kilawan ut hapo block namar bakide gitten ki bomba tengi na kaliang jong kaseng ni dawa ya ka Meghalaya Lokayukta po ka jing alam jong chairman ba bidhar ba secretary ba arab thap bakin shim ya kani kam bakin investigate lani kin tokit bat kidi ban pensitom
ya ki beriu ki badon benta la kalong bakadon ka jing pen serwaka ya kapisa jong pat ba ban pensito mi kita namar la dem ajar fu ar ka value jong ka tu ka tender notice ka de arfo kurur tingka akaba on penpoi gini gitin habaro kisian adi blocks ki badan hani ka jela ka jongi te ka arfo kurur tingka kam de ka pisa ka berit hoi na kata le si kani ka jingwan ra jong gini gitin jaka banyo banwan ra di ki sausan lawan ra di ki arfsan le si kadon ka jing pendon kambak la hang ni yang tai da manu ya kani ka pisa ba ya kani pisa jong pat ba te khnang ban lap ka jing sisa ngiwan ban bu ya kani ka komplain akhmat jong ka lukai ta ban ngikmi lenti baka lukai ta kan simkam kumba ka kam ka jong ka de ban tokit ban pensitom ban file ki sikitu ki public servant ki boang ki nong tre sorkar nama ka director jong housing ka de nong tre sorkar jong ka sorkar ki de ban pensitom kat kumutuk an bat ngikmi lenti balang ba kani ka jingwan ra ka jongi ka lukai ta kan simkya bat kan le ya ka badan kam te kata ka de jingwan jongi mata si apa office jong ka lukai ta